Lo perlok baro te hakanika por mentang ngamut banya thu ipi hakanika story jong kanika jinglong jingman jong ka wei kalong kami khasi ka jongi ka ba yo lok takhal mo ke ei ka bajia ya ka bat ka mno ka wan phai sa kani sari khasi jongi mo te hakanika por ngani thu ipi ningkong ni sap ini long kami khasi jongi ele pla sa shulong te haba kali bela shulong ka ye kondon mar kali sa yung wai mo ka tri kanta kum to si yung kibriu te ka sa yung wai te nda kala sa yung wai ka ye kondo mar ba sa marjan ni udkhal di ubadi juti hapo shulong te uwan di juti madan kum to mo udi juti madan kum to te kia sa marjan te ha ka ba kia sa marjan kum to te kila kum dono kata kacing ya ju ya jan kum tama hadian pat kang to ki dono kata kacing ide samla ka chungki te hadian ba kila don kata kacing ide samla ka chungki te kila ya poi ya songkha no bat uta udkhar te poi ya songkha uta udkhar te hadian ka armet no anda kala armet te kala kadang sa ya shulong te hadin kata nda kala jan kha kali kha no shunong te nda kala lek kha shunong te utot khar ulai te nda ula po yang ta po shunong jungki te kita ki shunong ki sakte bor ulok jong ka udi udkhar te kata ki shunong pat ka ong ba lada phishong lok e uni udkhar pi haban lek bot te lada phem lek bot uni udkhar pi haban be namar ngi ki shunong imsha te lada phim sa shu ni song jungi te kata ka song ka mon ko jong pi te uta khar ukran ki kimi ki pa jong ka ban ya lam no sa ka jela ka jong te kita ki kimi ki pa pat ban pan ya phet ya uta ubreu ro sungulong sho te ula ong ba ukular pangan ya lam ngan ri ngan sumar ba ya ka te kita ki kimi ki pa ki la pha no ya ka ban le sata te bopli ha ka jing bit te mo ha ka jing duna ka jing mot ka jing perkhan te kim tip nomor ki dei ki priu ki bana nong kendong ki bam tip re ya ka e ro te ki pha hi da ka besuk ka basan te hadin kata nda kala poi seta ka jela ka jong u ha ka yeng ka jong u pitip ka ka bajia nda la poi ha yeng don ken ka wei ka lok ka jong u ha kata ka yeng mo la don lupa ka lok ka jong u te kala kali ye u ko ang beli mo phile kum ne te hana katang syukran e makam no usyo upam be mo ya ka te maka ka haban imbe kum kamrau hayeng jong u ka haban long sakri hayeng jong u ka haban long kamrau hayeng jong u te andala nang ta te ke la kha biang sa arngut ki khon seta sa ka jala ka jong u ma te man kamiet man kesngi kan bakla khandiat ru long kan sha kan sha bom te kata kalok ka jong u ro ka sha bom ya ka la da don mo te la da maka ka pan pha ya ka shi thap nda wan su ulok jong ka kan yu thu maka bo ko le kum ta yang te maka kala sha bom jam be adu ba kong bun sin ba ka jaru ngam yo ban bam ban ka wi ru ba ka sha adu ba kamla su ban khiru te kipor pat don hi ba nda kala shi tom kum ta te ula ai ba mi ya ka ba kan khlai te ndala hadian nang ta nda kala jia kita baro khon te nda kala yo kita ki khon arngun te kala shu imbe ya preng ki jing jar mo te war la da ka kha khon ru ke kita ki nama ju pen kha ya ka spo hospital ka kha be ya yeng hi te nda kala kha khon kum to ro ki e paro khoj ka ha pan lum ban lang hi philate be hi kan thai mo nda kha khon ka e ka bachia ka e ka balong kum no kat no ka jing jar mo ha ka pang ka shitam kum to ten rei maka ka ha ban le hi na dong shadong ten rei ki khon hi te u e ki khon ro ma tang balong ya ka te un punong kum kamara te ke e ka ba smusi ka long ba wat apreng ka ba kadang shuyo khon dang sita yo ro ka hapan long sakri be jang ta hayeng ka hapan pen biang ka bam ka di na ka banta jongki ban na banta ki khon ki jong kata kalok
Bat ya uru kahap ban penbiang na dong syadong. Te ulale ben ulale sat hadu kata-kata hadu ba umap syu ban syong kaya karu dan syu kata kajing map laka kakun ne laka long kumnu ro laka sitam kapang sitam ru ken snap syu ya ka kata kalong kat kum kajing itu kajong kama te hadin nang ta da kisnam ka nga shu em hajing duai te ki kmi ki pa ki chong ka kim te be ya kata na marba kamwan phai shu mar uang bangan shu leit kum tu ma sesnong tengin sawan sa iwa yeng biang haslong te kisha ma ban sa dengan sa wan phai biang se shilong ten rei kita ki kmi ki paru ke klemon phai shu te ha ka ba kimon phai shu kum ta te mbapli ha ka jing duk ha ka jing kudu bat kim te plat te plenti kum do ban wa de kata ka khon bat uta ud kharu sha e kata ka jakaru kim te te ki shu hon no hang ta ki ong thrai bu ulale ba hi mo bakala shong la sa jata te le kum no hadi nang ta pan ka ong shu im betang ha ki jing duai te ban phun shishnong ru kam tip number namar adu bakalit maka akim dan phun mo te nalor kata ru kam ju yo hiru bakan bat mobile namar ba ulok songka usho ubom utiet ya ka kum kita ki jajing long te se ikan yo ban thiet ya kata ka mobile mo te hak kawi kesngipan apden kata ka jing jenjar ka jing jam ka jing sosat ka jongka men step dang step prangap ba kalit sa kata ka pung mo akale ja kata kapung ka sajan kadon kapung harut surok mo ka sajan te kini ki perlo ki jonga jering khat ba ki poi ha kata ka jaka ba kadon maka te namar ba maki ru ki le jata ka hit ke kali te ki don kam ban the umi ka kali te ki le jang ta po jang ka pung ken ba kadon kata kapung ummo te ki ong ye ka ki krenda ka khar ken namar ba ki pe ya kata ka sendur ka jong ka ya uto mangal su jong ka ba kadeng ya karyam ka be ba i jir jaw la long be kum ka khardot ngar la yu i mo ya kidor kidar ke ka jing long ka condition ka jong ka kapor ba men ba kadang don seta anika ba isang sa do kata te haki pan ya ka te kisngot kasngot ho kakak siang ta ba ki kran da khal ma kana run re ha ba ki khasi ki jongi ki kran da khal ka don be ki ching tulun te ka kedit thradang ta ka pe ki ko ba phi de khasi ne te hang ta ma ki ru ki kedit thrad ku ta kan ki de khar ka nang ban kren khasi te ki kli ya ka ki ong phi de khasi se ko te ko hoi ba nga de khasi te ka ya thulo di ki paro kha ki bala jama te ki ne ki palok ki jonga pan ha ka jing snusen e ya ka ba plimo ba kala jia kala shem jenjar hadu kata te kala pan jing rap naki ba ka kwa pan wan phai no shisno te ki ong ni tiang mo yo le se don babut ne kin bom snong yengi te kala ai idea te kila ya perkhat ang ta kum no ban le ban wan ya lambiang ya ka seni si jela jong te ki ong ban le chapo police station ru kam ya hap na man ba ka di kalok to mo te yo le se ki don kilap long ka jing perkhat bat manu hi ba thach em ka kam jung ki wei ban le pen bon kam jata ja police station ni kum ta te me ki pat ki le da ka puit kum no ban pen poi ya ka sesnong jung ima te ki le kum no ka di ka kila yakut ba khat rbg men met kin poi ha kata ka jaka ba kala batai maka bangan ri hang ta te sa ai huan yanga sa ai san yanga bangan sami te kata ka briu ka phet nang ta na yeng sitang men bat kari ha kata ka thliu muri mo ka thliu muri surak kum to te enda maki kila wan phai na kata ka jaka ba ki wan don kam yela de ki poi hang ta ki ai san ya ka kali hamar hang ta hi mari ai san kami be blut na ta na krum muri te ka kyo be vot hang ta hapo kali ke chongki maria kyo kali chongki makiru start be vot da ka speed be klam phai dian chu eno ru te ki ong la ya thanan hi ha kata ka mi ru tang bang klam no chu ban yang bapli ki wan ki sa thanan bro si met mo te kita ki klung ru ki klam yam ka jing tip singi kita ki klung ru na to ba song kali hatu ban da poi haslong mo ki klam yam kita ki klung ru ki klam ong ei ru em tang si ten ru ki su snga be char kita ki khon ru te ka ino kala don laingut ki khon te ka ino yo wei u khon u pedeng te ka wan yalam u paret bat wei u bahe kawan yalam no chani shisnong te wei u khon u pedeng u ba kham ik pa kham but pa ta te paru kham ik ba ta ka ino yu ta te ka klam wan yalam lo chu ki khon
te ke ino uta uwe ukun sata sedekar te ndala poi hakini ki than chani sa than rikasi chungi he te ki penyang ye kakali ban penthet jan ban penthet bam penthet sa ye ki te ki penthet ki chan ki nap ban pen phong ye ka kum khasi no ban te ki phasum phasat ye ka ha kawi kawa mo ban sat no ki tu ki sendur ki e te kala le sat kala le sumrut ba ro khoi kita te ki sa pen phong jan ki sa te menta kala poi sup poi san sayang mo ten rek ke bas ngusi ke bas ngopang nut kum gi ki kan thai khasi mo ba ake ino ya uta uwe ukhon pan bepli mo namar uta ukhon ba kasa i ru de namar ba ka e ringkat bat ukpa namar uthia bat ukpa te ka kudup tangi kita ki arngut te ka phet na tan kum tahi bro arngut kita ki khon lai ngut bat shikmi shikhon mata te andala poi sini seri khasi te la poi shilong te kisa ai ki pentip ya ki kli ya ka pidang tip kesinong ka e kumta te ko hoi dang tip ngadang kan mau he te ki lali bu ya ka shadu sheyeng te na ki bu ya ka shadu sheyeng ki bahayeng basem ki kentit kumbayu term sing namar bakin yu iya kata ka khon mo la katas nem nadu usnem arajar khandai hadu menta kala long hai ki khan reu khan news nem mo te kela long sisa ka ching kendit ka bakrau na kam ta ka yeng ka sem ko chungki ba kim sim poi par khat su ba kan wan phai te kila yaling a hi tang ba kila persang hi ban wa jing tip tang ba kim tip se e ka leit namar ba bapli ha ka jing duk ka jing janjar phila su thu hi kinong kondong bapli kim dan re tang ka bai ka li ru te ban lei wat te kasim janjar kasim jing e adu kata kata te kani ka jing long kani ka story ka jong kani ka long kami khasi ka jong ka ba yo lo dekan ka ai jing hi kai ru yang a ya phi ki long kami khasi bangim dei ban ngop kum ye ki khar mo bangin snang ru ki khon bangim dei ban ngop ha ka ba ye shong kha bat ut khar bat ki bar jelamo tingi don kami bandal long kum no ru da ubu a utang lang ne usneu jeng long ne ulong kum no ru para khasi hingi dang ya suthu bani kren lada ule ben ru ngidang la te bani kren te nri bat ud khar te ngim ya pe jumut bani kren bat lada ngi lai bot sata shari dikhar ngim tep shu langin wan phai na e namar makaru babli ha ka jing long be ha ka jing long kam sai ka jing mut ka jing berkhat kam tip ban ya ban travel na ka bai state ka bai pan te bapli ki akasusa ha kata ka jing ling a ka jing janjar ka pan jing rap ne kita ki bahayang asem na kita ki paralok pramarjan jong karu kim sem la la ban a jing rap jak ka namar balai ka yeng ka sem ka jong ki ka de ka yeng ka balong klab ha na kata ka daw kim nut manu menuru kim nut ki ong hoj ngitip ya kalenti tang ba nim nut pan yalam ya pi dan bonot uweru kasu imbe jakata ka jing janjar te kani kalong ka jing sneng yang hi ki kantai kasi bas ngobha ngide ban ya im tang para kasi langi long ha kanu kanu kaduru langi duk langi thangan tengin ya hun para kasi knang ba ka yeng kasem ka jungi ki bahiyang asem ki jungi kin yu i dal ki jungi kmat langi yap langi imru ki bahiyang jungi kin yu i tel subu lada kayap no sata sha jela jung tau dukhar kin su yapum tu un sulit thang untip ra menuru kita ki kami pakin suhun be la katas nam kim la ban wat namar balik ki dei ki brio ki beduk ki bajenjar ban lor kataru kim datan than ki bahayang asem ki banang bestar te nakata kadau te kani kalong ka jing sneng yangi iwei pe iwei bat yangi ki kan thai khasi ki tu ki kan thai ki bala yo lok de kharu sngo bha ban da ya par khat bha ke e ka sanjam ko jong phi nang nei sakmat yo le se ka jia kum kani ka apon kum ba jia ka de kalong kami ka jung ite nginda ya par khat bha nginda ya puson bha haswa bangin simti ya utanga naka nabar jalama tingi haban im para khasi im para marash para shnong para thau kum tu ba sup ka kamen sim ladang ye sho ladang ya dat ngi phet ngi shong ru ka sup re bat bar jelate ngin long mrau ha ka yeng jung ki wei bat atu perkhat pi lada ka kimi kan pha kam palat ngi ru bu sin ngi thnum ngi ong imejonga yang nga ipenong skri yakitu pat te kat notam habaka kami kala pha kam palat ru bun sin ngithnum te kat notam bangin long sakri ya kalok jong ulok kata ka dikba ba do kata kani kolong kami menta kala kamen ba baka poison is nong jongi te kala ai khublei ya kini ki palok ki jonga
te ngaru nga ai khublei ya phi ki perlok ki be ki songai ki be phila ban yarap ya kani kalong kemi bapli ka badon hapring ka jing ka jing janjar ha ka jing long samla bapli la kum ngop mo ya kita borok khoj ten rei haba menta ngitip ngi yo i ba kani ka partai kalong gumta ngila tip na ka por ba ki long gumta te ngin yas ko thu bat ngin kala ka bumut ba ngin num dei ba ki khmat ki jungi ken shat phalang shaki dikhar shaki barjela ngin ye pej para kasi ngin ye pej para marjan marpama ki para snong ki para thau laj no yo kuru jaj le jong ten le yu do ulong kum no ru u dangla para jaj le jong do udko do mat la ban yu udkhar u babit babiang te ai khublei ya ki perlok ki jonga ki balala banyarap ya kani kalong kemi ban poi sup poi sanjani bat kala sup kala kemen ngala yo ban ye keren bat karu te ko ong yang ba phi ba jumi ha ki social media te kong so ba banyarap ban pentip lem ban share lem ya kani ka jing sngo ko jonga se ki perlok ki parolok khasi ki jongi mo ki para khasi ki jongi ki kan thai khasi jongi ki ba yo lok khar yo le se be ki ngap kum kani ka pot ki jonga te ngam kwa ye ki ru ba kin ngap kum kani te tangkat ni perlok khublei sibon ka poru kala me tingin si kendu pat hakani we ke video te sngo bhala da phi sngo tanat e kani ka story ke jonga ka bang ye thu e phi sngo ba ka shan ban sim te sa share kani ke video khnang ba ki we ru kin ju i bat ki ru kin sngo thu bat kin tiang ban pe tengah do bar jala te khublei sibon perlok min si kendu pat hakawe ke video